Kaman ka jong blay yang ngi kalong. Bangin duwai, bat bangin ring men sim, lengba ka jing duwai. Ya ka bangin kren siya utray, kumba ring men sim, bangin ring nga nagal air. Kumta bangi duwai, ngi ring men sim, kanya nagal air ka bagan jaman sim. Nakabanta kita kitor ki bagan jaman sim ka jongi. Mar ka jing duwai ka de ka bathat na mar tang teng sing duwai tang bandap, tang duwai tang man shu, biang tang man shu osngo ki wei. Ne tang man punhoni ki wei em. Ka jing duwai ka de ka ta ba uji su hikai ong. Bangin yai duwai, bat man man tight show. Ring tau uji su ang ladaw nong bishar mumhak o ay ka hak. Jong ni ka briw ka no tam ukpa bahabaneng hatunum ay. Iya ka way puway ka jing karpat, iya ka way puway ka jing pan. Jong way puway baduay. Ring tau uji su ang iya ta. Ladaw nong bishar mumhak o ay ka no tam ukpa bahabaneng. Hatu pila banset yang ni ka kemut jong pi bat iya ka shintur banum ring mensim. Hatu pila ban le kumta lada kadai wat tang 10 minute lani tam ya kata ngai lada pi set ya ka shintor ba ka kemut ke jong pi balada pi pim ring men sim ngatip ba pin sa dekut men sim pin sa yap shisha kal kalong ka badon kam hadu kata ya kani ka men sim ke jongi lani ya kita kitor ki jongi balada ngim le lani lada ngim ring men sim itikna ba ban sayap. Bagataru kalong ka ching shisha ha ka biya day bat ka bakin jaman sim. Day shwai kata ko abad ay kublay shwe fi way baro ha ka karteng u Jesus Christ banga pliang snow bahay fi baro ru siya ka channel jong ka Potternet lengba ka ka Khubor step aga ka sngi ka bamanta. Ngay ngu yo blay ba naga por siya ka por fi snap ba naga por siya ka por fi siya skor ba nga ay ngu yo blay ba fi ay siya ban siya ya ka ktin ka jong blay ay ngu yo blay ba fi layay up nagapor siya gapor namar hawa pi up yo diang jingker khu bangai ane ka sgiru fin yo diang jingker khu lengba kanika jihikai kung mga angi pi na do mene balada set yang nik shintur na fi set naga kmut pimla ban ring men sim bat lada ka khamslam pin yap no bat ka taru ka long nagabanta ka bakin jamin sim lada pi set no ya ki jingduai ya ka ba pi day banduai Pitip nam kitor ki bagan jaman sim ke jong pi kin sa dekut men sim. Namar kitor ki bagan jaman sim ke jong fi ki don kam ye gal air jong jing duai. Tading talada pi pim duai. Balada pi pim kren, lada pi pim ya slok badu blay kalong tik kum kata ke shintur bat kata ke kemut ka baset no ya ka ban ring men sim. Tading ta ke ktin ke jong blay ka kren shai baka jing duai pleng ka day ka ban long klem da put. Tading tangi puli ke shiti shaki Thessaloni ke shiti benengong shi Thessaloni kalanong basan ka dekot ka bakat nyaw ka ong duai klem da put ka bamut ladang isat no iya kata ka jing duai la tikna bet bauta ubri ubakin jamin sim unyap banga kran ka ni ka ski da ka men sim jo ka jing sno kya namar ngayo iya ka ni babon na preng jongi ngi set men sim da ka bang ngim duai Habaong duai klem da put kalong bet kumba ring men sim klem da put. Namar ladangi put ban ring men sim ngin yap da ka ba yap shisha. Dading ta kwa banong ifi ni kasngi pin sim kia habang pio snow in ka ktien ka jong blay. Ba pin duai klem da put ka ba mot duai kumba ring men sim. Dading ta fi kren pi duai pi ya pi duai pi trei pi duai bat kadai kita ia ka ba fia kren bat ublay lengba ki jingdwai ki jongfi bat fia kren ba uni ublay yo ban rung hagata ka tor ne ta utor bakin jamin sim hagata ki tor ki bakin jamin sim pi yo pdiang ken ya ka jingim lada pi set pin tlot pin yap bat pin kalan shisha ban kwa bat ong pi ha ka ne ka singi ka ba menta shim kia ha ba pi osngo ya ka ne ka jingi kai lada nga pet na ka ktin ka jongblay ngai i shibun ba ki breu ki baduai U Abraham uduai nagabenta u Isaac uduai na mtaga Sara. Habang aplik sin jublay nga iba kahanaru kaduai. But din na taga daw ba ublay ula jubab ika jing duai jong kahanaru. Kala sa nyaw benhak apenina namar bakalong kabriw kabalengki. But habaka kala duai ublay ujubab ika jing duai. Nga puli kaktin jublay nga iyo Moses uduay nakabenta upait lang uya sait ru nakabenta jongki baru duay ru siya ublay baun le isnay baun yalam yaga jingim jongki nga pay kaktin jublay nga iya Esther ka duay ba ublay upelat
yaki jiu na ka jing penjot. Namar ka adon ka jing temu ban penyap no yaki ban pendo jaj non yaki. Bat ke Esther ka lay duai, bat ka lay duai. Nga play Christian ka jong play nga ino Nehemiah ru, ba u Nehemiah habu wan pai si Jerusalem, u i bagata ka kenro kala tualot. Ula duai ya ka Jerusalem, ya tiki kenro jong ka Jerusalem, ya ka ba on teipat ban penyang biang yaki. Haba u play Christian jong play nga u Daniel u duai lalai sin si sungi. Bat haba u duai, mdei tamu duai tang hakapor ka basuk wat hakapor jong jing sharpen stab hakapor jong jingle u duai kumju laisin shisungi ngiru bo jisu duai u let shu lom ju duai we a kren barukpa kanon ka jing slok ka bajan barukpa u jisu u dei u nong duai u hikai gesenran ru ban duai u hikai yang ngiru ban duai u pen shlor yang ngi bangi haban le ya gani bukan ni kata orang ke jing duai ke dia kata ken ke bangi duai ha ka beri mo ladap duai ka beri orang an ainong ye fi ka bapau tadi ta orang kang ke jing kang duai kam dei bagi beriu kin i kam dei et ki beriu kin tip ngi duai henry kata ke dia personal ke jong fi baru blai baru jisu ikai kata bangi iba ka anna ka nong ye tholo par ka duai ka babel ki tu anda ha bakla shong kurim bo ne tunga jongka tang news nem ne tunga la yap no bar kum ta kala dedicate kala IT no yeldi ha ka temple ban shong ban duai hang ta badai namar ba ka shong ban duai ban mani utra halagas ni hado ka jinglong temen ke jongka kayu iru yau jisu bawan ha ka temple men ba udang khlum bat kani ka nong ya thu pa ka yo i yau jisu kumbala ya thu pa kum ta ken ka yo pdiang yau ne jisu bakada sunguhun trut ban yo i bagita ki jing thu pa baro kabala de bi thu pa ka jabar ka urlong ha kmat jongka ka yo i yo jisu u nong penem dalag jongki kmat jongka men ba ka don hapo ka temple ngi ka thing jong blang u Elijah u duai bagi jing duai ju shagalong ke jing duai ka badon bor u duai u slap u hap u duai la kang ruat ya kata ka sun bedang ngi ka thing ke jong blai u Jonah ru duai u Jonah la duai jor men ba u don le ha ka khpo jong do kha u la duai u la yam show blai but u blai u la jubab ya u ka babel ge to ingiru u Cornelius u dei u duai u shakri u blai snai but ding tabu blai u jubab ye jing duai jong Cornelius bupa yo to shakri jong o Petros ban wan haka ying jong Cornelius ban penshai shapanga gospel pa shapang u Jesus Christ bahaga dagas ni ho yu Cornelius pa ka ying jong upag kita ki bahing ki basam ki badon hang tak yo pediang yo men simba kot bat ki yo pediang yo Jesus kan tadi ta ko abang fi kan ka sngi ka bamanta bahapi duai am kamut bahapi duai tang ka bahapi syupan bin no blay kecing duai ka dei kata ka bahapi ro yo blay kecing duai ka dei kata ka bahapi money u kecing duai ka dei kata ken ka bahapi songo yo blay yaki eke baro ka ba ula le hoy ka dei ru ka jingpan ka bangi kerpat ru na blay tadeng ta ka shiti ka jong Paul cha Philippine nong basaw ka dekhat ka ba nrio ka ang aki eke baro at kuslay henry ka jing duai ka jing kerpat lamba ka jing aingo haga jing duai ngi haban duai ban mani yu blay lamba ga jing duai ban yaro yu lamba ga jing duai ya ga e ka ba u long ngi mani yu try ngi duai namar ya ga e ka ba u long ngi kerku ya ga gerteng ga jong u baka don ka poru ka ba ngi kerpat ipan no try bading ta kwa abang fi don pring jo fi duai fi la chupan fi duai bat flash chupan bat pan do menta fi pat yo fi pat i gidak ki shinru ranga kwa ban ong fi ka si ka menta ka jing duai ka long ka jing ring men sim bat don ki brio ki ong pastor habang apang ala duai bat anda bang ala duai hadin tang ala yo khia ba anda ala yo khia ka long penman ka jing pen mlien ya ka bangan duai anda ala yo khia ru ngala mlien ban duai bang yai duai hado menta praise the lord kwa ban ong fi tang ki jing ki wana ka jing im ka jongi ru ka long kaba penbor ingi banduai kaba pelong ingi banduai badeng ta habon ki jingle ki jim jofi mdei bofin kan ria no blai kam dei bofin pet no ana u and ka dei fi banduai but habo fi duai am u blai ula ban juba hadin chi snem arsnem lai snem ne ula ban juba ru tang hapo arsni lai singiru ka shong ha ka mon ga jong blai and ka mon ga jong blai yang ngi kalong bangin duai bat bangin ring men sim lengba ka jing duai ya ka bangin kren shu try kumba ring men sim bangin ring in gal air kum ta bangi duai ngi ring men sim kan ya gal air ka bagin jaman sim na ka banta kita kitor ki bagin jaman sim ke jongi
Tadi kita ke Babel kia tu ingi, baladan kau ke beriu ru, aga Babel ujisu ai ke ni ke nuksa, ladan kau ke beriu ke bala duai, markadon ke jing syak tombor, ke jing syak leben, bat ke leit ben kerpat, chauta, ubalong u nong sen syar jong kata ke Shillong, baga Babel kia tu ingi hang ni kong, tiu la kren ke parsi syapang ke badai, ban yai duai, bat ban man thai shu, ban yai duai, bat ba an man thai shu, kadengi ban duai bangim dei ban thai ban duai. Ujisu pen bor, bat uikai, bat uang kumta bangim de ban thaj ban duai. Marka jing duai ka de ka thaj, mar teng singi duai tang ban dep, teng duai tang ban shu, biang tang ban shu sngo ki wei, ne tang ban chupun honi ki wei em. Ka jing duai ka de ka ta ba ujisu hikai ong, bangin yai duai, bat man thaj shu. Wala don ka wei nong bishar ka wei ki Shillong, umam syap tiang yu blay lam ne bam boram yu beriu, ladon ru hakata ka Shillong ka riu gantai, te kala juan bon sien, kadaong to le hok inga halor tau biale yanga te kam slam umman rehadin kata ulo ong haladi langam syapting yu blay ne ngam buram yu breu ndrei penban na bagani gariu kan thai ka pen snow setia yanga ngan bishar hok yaka yo bah bagawan klem daput kan pen snow kelut yanga ti utra ulo ong snow ke e ba unong bishar bam hok ulo ong ublay te unong bishar hok ikita ki bajiet jongu ki baleniar kerpat yu mensi bat menmiet bal ban syak slam na kabenta jongki nga ong api un bishar hok ya pi kumne ru anda wan ukon bre un shamne em ya ka jingat haga perthai tading ta u ai gani kanuksa bagani ka bre ko bashale ben kalawan shauta unong bishar bom hok Ray namar ba kawan bat kayai wan ka khlab that tading ta unong bishar bom hok ru ai no ka hok jongka tading ta ujisu ong la da unong bishar bom hok o ai ka hok jongani ka bre ka no tam ukpa bhabaneng atunum ai ia ka wei puwei ka jing kerpat, ia ka wei puwei ka jing pan, jong wei puwei berduai. Tading ta ujisu ong ia kata, lau nong bishar bom hok uai, kanu tamuk pa babeneng. Unle naga benta kita ki biai duai. Beruang ini ka wei haton syam na mi ka jingat, mo anda abawan ka jingat ban duai. Bun ki beri ki duai ki tat no, bun ki beri ki duai ki mi i ki so, ki tat no, ki nyak no, bar ki ong ki kenok ban bo blay dan. Nek kwa benong fila da pi sangeh ban duai. Kabamut fila sangeh ban ring men sim. Tadi tanga kentu pi kan negasngi ngapin bore fi ngapin slur piru. Ba pinai long ki bre ki baring men sim. Lamda kum ta pin do bor. Lamda kum ta pin tat no. Lamda kum ta pin kelon no. Haga ka jingyat lenti ka bakin jaman sim ke jong fi. Nakpa ban duai na ka menta jong pi ka ne ka por ka bamenta. Bo traun ai bore pi ba fin long kita ki nong duai kumba ki don ki nong duai ha ka Bible. Kumo jisu ri kai ngi ban yai duai. Ukwa ikisenran jong uban duai ukwa ingir ki nong bot jong uban yai duai. Ban ring men sim leng ba kita ke ching duai. Ring men sim ba pin yo im. Duai klam da pot. Duai be kum ba ring men sim. Duai ngak khoi fi ke ne ngi. Problem ai bor fi ngi duai ne ke por menta. Try ne ke por ngai ngo im ha mele ki kamba. Mele ki kam ke ba kraw pala. Mele blay ju ki kamba. Nga duai ngak khoi ni ki kon jome. Try men ai bor ki do men sim ba ko. Baga ktien jame kan runga ka donot bakin long ki nong duai ki biai duai kum ba ring men sim klem da put a blay but try ha ba ki duai ki ring ya kal air ba di ka bor ke jong me ki yo ban im ki yo ko ban ki ba ki yo ko kan rat try ban long ko kan rat ki breu ki ba mintoy nam ta ka boram jong me tranga duai bakin yai mene ba tuai kin yai ro e ka teng ke jome lemba ki jing duai a blay but try shi shang a duai men ker khoi ki kon ki jong me kanon ka bor ka ba te ba khom kanon ka bor ba pinjai to kanon ka bor ka ba khati no e ka por ki jing duai nga bathat ikita baro ha ka kerteng u jisu bani kon ki jome go try kin long ki bre ki ba ai por ban duai ba ban yai duai klem da pot duai da ka ba pet ne duai da ka ba kaprip duai da ka ba yo snow ne duai ha ka ba ri pin long ki nong duai ki jong try duai ang ker khoi fi ne gesni problem ai bor ha kerteng u jisu nong benem amen but amen amen wanam thai ban duai ngai i ba bu na prin jo fi thai ban duai ta yai duai komba ring men sim kom taru duai komba ki tor ki don kam yagal air kom taru kam sim ki jong fi ki don kam yagal jing duai play gur khoi fi bala fi kwa ban yek ndo inga phila amnan sngi ba ar ba sngi sa jan do ka por khat way beji min step ngi don hagan ka office ngi plai ka por ka jongi ya ka ba yek ndo ye fi ag jing duai ag jing slok pi pang stam wan phila ban wan train gur khoi fi phila ban phone ngi number la pim pat yor phone yai phone ini shemba hi duai na ka banta jong fi ki bam la ban wan ria kan tu la phila ban wan ka bas ka ba la da phila ban wan ban ye kan do ingi hang ni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka Potternet fi kwa shi jing shikri fi ban wan ru
Haga si utrai, haga por khat we beji ha maulai nongkwar, bagum ju rusan beji ha open Nongthymmai, hang ni ha po prayer center jong ka Potternet. San beji haga por janmiet bat pilam wan ha maulai nongkwar haga por khat we beji min step ngidon gijin shikri haga si utrai. But dapi kwa ban wan ru janmiet ngidon hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem. Hani ha prayer center jong ka Potternet haga por san beji janmiet. Haga si balang ru pilam wan haga por san beji ya ka bangila ai kerteng ka por jong ka ktien. San baje ngidon hikai fi na ktien ki jong blai bada kasi sa jan ru ka por san baje ngidon ru ya ka jing shikri por jan biet la fi kwa wan no step ka don ka jing shikri jong jing duwai ka por pra baje men step bat ka jing baptis ka por khatwei baje bat ka don ru ya ka jeseng jong ki khna ka kit zo praise ka por ar baje jan miet wan ngini kendo ngi on shikri lang yu tra ka jing sok long rakat bat pi ngin sai kendo biang la shai ka sngi blai ka jing sok long rakat bat pi ko blai shipun amen. Amen.